Shubor nakaslem jong unongsan hima. Usim ke hima nongston upaim plus sings im. Ulayo ban play pat ba yo mau nong rim hayo berki aka arpo wai trik unok pra arjar arpulai. Ya kene ka yo la play hadin ke jing ajing bet jong usim ya ka kur kpo rolina thong ni ba mau khma tengko ban pen im yang ya ka yo berki kumba ka julong menshwa. Hagani ka sngi play yo mau nong rim na lorus im ka hima nongston ubala long kum kongsan laidon langru uba baristers im supervisor ka hima nongston kum sumbot kongsan haga jing dan rengkat ki reurang ba jong ka kur bat kiwei. Hari ni ka jing play yo mau nong rim kaladon ru ka jing elek kai football ka bala penyat da uba BCL penlang ha ka bakiladon ru kikin hon ba pher ki bala man shimbenta kat ba kikin hon pat ki ba poisha ka final na kalyang jo ki shenrang ki kenthom ya ka tenrong mayaus ni bat ki shiphongut ki sordar bat hakani ka jing elek kai ki shiphongut ki sordar ki lala ban penlem ya ka tenrong mayaus ni kat ba na kalyang ki kenthei pat ki ba poi final ki kenthop jo ka kur thong ni ba bat ka wa jenro ha ka ba ka kur thong ni ba kalayo ra ya ka nam jam